Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Katma pedeng ka Israel berki Hamas kala ban prilat penban ya ki kambela na kabenta kinong India. Katkum ki kubor ki belapau ha Israel. Laong bakane ka jingwat nong bela ka Israel na India. Kadai hadian bakumba kandai pau hajar ngut kinong bela ki badai nanong ba Gaza. Kilahap ban let phaino shalagari. Hadin baka Israel kelap penkut no ika work permit jong kinong Gaza. Hadin balaki katma pedeng ka Israel bat ki Hamas kibab sensyar ya ka Gaza. Ka jinga dei hapreng ka Israel bat ka India kala khambha hagini kisneam baladap khamtam hadin ka jingshimti u Narendra Modi kum menteri rang badu kari India dangshan haga jingalang jong ka UNO ru ka India kam syamlai shimti benta ka resolution kabadawa baka Israel kan penkut ikathma persya iki Hamas ha Gaza nangta ki India bat ka Israel ru kilanang ya jan ha ka jingat rekam ha kaliang ka khayi ka pateng bat khamtam ha kaliang ki kam penroi lengba kane ka jing aikam ya ki shilak ngot kinong India langit bahkan nang penskam susu ya ka jinga de paralok bat ka jinga de ka bajan bat kinong India ki basyong basa ha Israel laban kedew hangne ba kathma pne ka Israel bat ki Hamas kabaladap shibnai thik mentakasngi kala penlongi ki babun kinong bela ban phetno shuwa na Israel ya kane ka jing penkut no ka Israel ya ka jing ai jing bet ban wan bela kinong Gaza ha Israel kala plila penban ni kinong India ong ki telong kubor.